Ka ribhoi dorbar hapo ka jingilam jong uba RB Shadab ubabat kumu presiden menta kesngi kilalej bania kendu ya menteri rangba ka jela Konrad K Sangma na kebenta banbu ya kisau teli kimat jingdawa hakmat jongu ki balongru ki jingdon kam ki bakum ka distrik kaladon kam ki bakentup ya ki jingdawa ban kentiu kodano ya ka pathar kema administrative unit syaga civil subdivision nangta ban penyo civil subdivision ya ka umsning bat ka bhoi rombong namar kumba ka longhi kaum sning CNRD blok kedai ke blok ke banengkong tam ha kejela nadu balayo ya kejela ke bapura nangta ban penyo ya kisi NRD blok batmai ha mau hati bat ha omden bat ru ke kam kaput ke balong ke kam ke bala sakut nadu balayo ya kejela ke bapura ke bala pensiong jenjar ya ki pajba ke thany ki badan ha kite ki snong kaput ki bakentum kum ya ke blok tu ke Khanapara bat ke Western Ribhoi area ki nong ilam ke ribhoi dorbar haba ajingkren hadin bagi ladap bania kendu ya menteri rangba ke jela kile itu bau menteri rangba ulakular ban syimkhia ya gite kimat jingdawa balabu da ke ribhoi dorbar kila ongru bakum ki nong ilam kidap da ke jingso komen banyo sngo bau menteri rangba ukular ban syimkhia ha ke bai dei bat kite kimat jingdawa kiba ke ribhoi dorbar kila bu ki bolongru ki jingdon kam ki bahakmat na ke benta ke bit kabiang bat ke roi ke par jong ke distrik barok kawai kamat kaba ngi khamslam menya keren meneh galong sepang ka border kane ka border mulai itu ini ba ka government galatung ya kane ka regional committee apo ka jing long chairman jong ba Preston Thompson kemudian deputy minister ini nagal yang jong ribu baru ngila kerpa dia chief minister lapin subha ban include lang yang ngiru ha ka committee lemang ngidon gibenta kiba kum karibhoi ngidon ijaka kum casabuda kene ka blok 2 bat kene ki thain Khanapara bat kene ki Domuria terter te nagaliam minister wang ba kene ka komiti ka dan tang sangut ki member kene ki permanent member baratung da government bat ya phi on sakhot ha ka por bolong kene ka komiti tengangi skam ba kene ki jing ular jong minister ha ka jing dei bat berkakam bordar kade ka kam ka bakhia kade kam ka bangun mangi kum gari bodor bangla sim khia la khamslam ya ne badna kaliang jong iru ngilatung ya gobai ka sob committee jong ka border committee hapo ka jingelam jong iba Jesse Marngat kum chairman bad iba bad hok normally kum secretary bad kadon prangut ki khot jong ka bad ngila tentu ya ne ko committee bakan syong kloino lada kade ban hablek wat ya jing tip betikna ya ki documents ki bede bad kene ka kamru kene ka komiti kan wanra syakali bodorbar bat hadin mengilayo ya kene report na kene ka border committee ka bangila thung na kene bodorbar nginsa ya kren hapo jong kene bodorbar bat hadin kata ngin salai ban ya kren hakmat jong kene ka regional committee ka bak sarkar bathung ka jing wa jong yi menne hau chief minister ban ong bang tot bu to kentup lem yang ngiru ka daw ko long ba kene ka committee ka banwan syaki district ki jongi haba ke wan chete bat mengi kum ki khot jong gari boy dorbar hakane gari boy dorbar kidon kisim hima kisim raj ki longdo jong ilaka ki longdo jong ki raj tikini ki dei ki briu ki bapek ki bakmi ya ki jaka ki putra kamtam lele haki kaput tede na kata ngi ngidon kilat kilenti banio ya ki record ki ba biang bha langba kisim hima langba kisim raj langba ki longdo legda ngide iya halor ta kanong rim ngi ong balada ka sarkar ka simkhia dola ka khod yang ngila monra ya ki dulir lane ya ki documents gibede ban prinsisya bagini ki cakak badon hake kapur gide ki jongi hapo Meghalaya